Kumsi benta ban penne pensa iki dowa ka Seng Samla Umdihar nen kasi khat rutrik nailar kila lej ban theh ke Symbai dohkha ka Wah Umsaw ka brana ka Umdihar riboh district. Hagane ka singin na kaliang ka Seng Samla jong ka Umdihar kila buru ika jing mahami ki pajba nong snong pa kimday ban penyap ne ban le dusmon iki dohkha haki wa henre ban penne pensa iki. Nakaliang usamla marliki singkli presiden ka Seng Samla ulaong bakum ka Seng Samla kila shimkhia ban theh dohkha ka tegawa kalong ban penne pensa iki dowa bat ki kerpat ro iki nong snong bakim day ban penyap dusmon ne wi dawai henry ban sumar bat ban penne pensa iki dowa ban aingu yu blei trekenran ubala penyo ingin galat akan dengan nok pai yu besngi yu bangi kum ka Seng Samla Umdihar yu bangi la yo penlai ingin Symbai dohkha kumba arah jarat li ingin nagaliang jong Seng Samla Umdihar ngi labu ka jing mana ba jing maham gino ki bawan shot do ki bom bat ki bajar ingbu da kafany te ingkapat ki borok ki nong snong Umdihar ne ki bana bar na jan snong bakin sumbaha benum ya bom num ya shot do hang ne ka Wah Umsaw te ngakapat api borok pa nong snong bakin num le umta bakin ya sumar khut nile khut ya ne ka wa knang bingilak ban penne pensan ya gini gidok bingilak penlat umta ne ka nok pai jong ne sengi ni na kaliang jong ka Seng Samla ngi labu ka jing maham ba inum bom num shot do hang ne ka Wah Umsaw de la dalap gino pen khen ka an ni pen stom ki kat kum ka an kata bangin ya ginong kitu yu pen tip sangi ki khat jong ka Seng Samla nin ai busket ik ginong pen tip la dalap gino ki bom ba shot do hang ne ka wa nin bu da ka fan ke balong 10,000 rengka la karpat ya barok ki para samla ki nong snong barok la karpat ya pi ba pin ya pej perman lang yam ta kan kawa nang kejing khut kejing suba jong ni kawa kunjuk ru banginum la banginum shot do ha kan kawa ngarpat jur pi barok ki nong snong ba pin subha ban chim khia ha kan kawa knang bangila man pene san ni gido yu do balang pelaj ha kan ga no pai ngi